Namar ka jingjot rathai ka bala palat pot jong ka surok ha ka snong khndoso ka baha phapo ka mahoti constituency ka bodon shaki benta bakendong bha ka ba shaki khapot bar ka jilla Assam kumbala bani I bat kat kum ka jingbatai jong kinong yalam snong ka te ka surok kala jot rathai shaba palat hadu bakala kala kat ka wei ka pung ka bala penjenjar shikat de ya ka lek kawan jong ki pai ba snong bat khamtam ki khna school ka bala poi hadu upot baki khna school daki yai na ka te ka surok kin ha banlaw laki juti bat yai da ka kjat suda namar ka jingjelew bat harangkat ka jingte palan ha ka ba kala pelong ka snong hi barok ka wei bakin ha ban mi ban pelut ya ka por bat ka bor ka jongki ban maramot ya ka te ka surok ka bala jot rathai Shushu nakaliang ki katu kat ningut ki riurang ba jong kate kasnong haba ai jingkran sekilat pathai khubor kilayethu ba menswa ha kapor badang ha phapo ka umroi constituency ka surok ka roi ka par ka khambiang henrei detat nadu usnam ar hajar khatlai hadin ba kasnong kala hapno sapo ka mauhati constituency nadu kite ki snam ki khlamdon shu kanu ka roi ka par ka babiang bat khamtam khlamdon shu gi ba pe bakhmi banpan bhai ka surok nakaliang ka sarkar bat kumju nakaliang ki nong mikmat ki banadu ka te kapor bat tat hadu ki ba menta nakaliang ki nong yalam bat ki paiba jong ka te ka snong kiladawa ya ka sarkar bat kumju ki nong mikmat jong ka te ka thain bakin simkhya man pan phano ya ka surok naga banta ban pensuk ya ka leikawan jong ki paiba nong song snong naka liang jong kum ka seng sanla snong ni yo I bakadon ka jing khia ka bakrau hakan ka chaka ka jong ni namar ka ni ka surok ka de ka ba lalang thuai hadu kata-kata naka liang jong ka school ka don hadu kumba ar balai teli ha ka ni ka chaka te yo I ba ka ni ka surok ba ka de ka kamram jong ka sarkar dan rei ni I ba kala long sa din yangi sini sinong kendong tengi sungu menta ka sngi naka liang jong ni ka seng samla ba naka liang jong ki nong yalam sinong ki bi jong ni ni don lang hang ni kat tu kat ningut seng jong ka sinong baya mi ban ya rap ban trimon sobha te nak liang jongi ni susngungu sibun nengkong nak benta jong kene lam sinong jongi baki la pengki jingmut yangi bangi leyok ban ya mi bat ban ya trelang benta kasngi nak benta ka jing internet jong kan ni kecaka ka badai ru haka sentar ka jongi te tang kum tahi nget ba nang ne ka sarkar lese ka badai ban pej ban khami kan daya rap lem yang ni besyong sya nong kendong kani kecaka jongi kadang long kecaka ka badang sa din haduk kata-kata an kendu ikana jing ka bede ba kasnong jongi ba nadu kita jisnam ki pamanswa por bangi la hap cha kani ka ma ti kotonsi manswa por bangi nang sa domroi kata ka jing jenjar jongi ka jing sat jongi rei ngila persang ngila la ban yo lat ka ba pan pelai ya ni ulanti wala dar dei tam khndeu rei mi don ka jingsuk bat ka kalik kawan ka hal sinong ka thau jongi ban adu bangi hap hi hapo ma ti konsi ngim tayo shu ta lunti ba khamsuk ban lei ban wan ni ladap ka jing jenjar bat kum hakana ka sngi ka bangi la simkhya na kaleng ka sinong ka bangi yo I ba ki kali ki balik lunti kimdala shu ban ya tagim ban se na kaleng ka sinong nakaliang ke eksekutif jong roba sinong ban simkhya ban ya le kat bala la jong bor nakaliang jong sinong tengar komton hi ji sibun ki jingkret rei ngakwa ban penpau kana kasni ka ba nakadau ba ngisem jenjar ngisem sat ki persang ban le kat bala pa ka jong ka bor ka jing thrang bat ka jing anut jongi kalong ba makihi lengba kani ka jingwan jong phi ba phin plat ya ki kot kubor ba ka sarkar hi lengba ki nong mikmat ki ba kin yarap ba kin mi iet bakin nom ino lendet yangi bakin nom ino khnswet yangi bakin hab hiban le wud ya ka jing mentoi jongi paiba namar bangi paiba nong sinong ngila jit iki kum kinom ikman bakin yarap yangi ta hadu menta kate ka jing jit jongi kilak man kapor kilawan kumbas election yangi ba kinwan ra ya jing mentoi ki surok ki umbang ki umdi kilenti sengkin hadu menta kimpalai kata ka jing penbij election ni jungki tang hak tu por election kata ka sngo ka jing kren tu ka ba hadu kata ka jing yo jingi ka ba kin ai na ndala job mentah kin ai na kata ka jing kren tuki ndre ka jing kren tuki kam urlong hadu mentah ngakum urung ba snong jong snong kundoso ngangap ngadap da ju songu ka bakrau yo bulai trai kunran
dai lomba gejing kerfu kedok jung ba ngila long kumne kum bang long ha de gesni ke ba menta ngai ru gejing khublei ke ba skade ya ki pai ba nong snong jong snong khnuso nadu ke executive member kisang samlai kisang lokmi ba dai lomba gejing no sniang gejing ki dai lomba gejing ai jing gejing terlang bat ngi kum na kaliang ke snong ngile sim ya garai ba ngin marmot hino ya lede dalade ya kade ka surok ke ba ngi ki pai ba nong snong ngi ya kundu jing ba namar hangne kala dai ka pedang hi jong snong ngi te hang ni ki sngi ki badam tang ban ya pas ki kali rai watang ban ya cross ban ya ipas pra bru ngi sim jing te na kata ka daw ngi na kaliang ke snong da ga jing ya stu jimut lang da ga jing ya trelang jogi longkmi kisang samla bat ki pai ba snong ngi le sim ye ne garai ba ngin marmot hi no dalade yalade ya kana ko surok khnang ba kannom don ga kono ga jing ha ka ba ngi ki pe ba nang snong ya kundu ha ka ba ngi leng wan ga ne suro ngi kum ga snong ngi terei tang dai bor ibret bat ngi pek tang ngi la terei tang kum ga dak ka beret bat ngi le ru ya kono ga ska ka ba kham khata palat ya ga le ga wan ji pe ba te na ga le ga snong ai ga jing khulei ga ba ska dai na du jong phi ki social media kham tam ya revoi news phi la phi tip igne khobor phi lawan ban sak hilam da la jong ga khmat bat phi hi phi lai i ya ga ne ka jingi mi pe ba jing hene kesngi bengin marmot hi no ya kene ko surok khnang ba kan khamsuk hak ban ye le wan jong ki pe ba no snong